ya ro ya utrai ko himen ko para bait ha utrai Jesus Christ nga dap daka jingkumen wan shapibia ban peleu jingmut shapangalonging longse but lada pidang kenma habangila stang ya kaneka session pen kait pen kia ya kalonging longsem ngila bu ya kapang ban pelong ya kalonging longsem kum kabening man laki inga sem kide bandon ka dak ka shin jong kabening Dena marba ngimpat don ka dak ka shin jong kabening bon sin ka kain ka sem ka kelalong kum ka dujok kalong ka jaka shong jongu baman uksui minta ka jingale jongi barabor ka de balong ban pelong ye ka longing long sem kum ka bening but day na kabinda kami ngala ay yaki kinigi session baro bad ngakermen bay kinigi session keba ngala ay kalong kaba mentoy nagabinda jompi kam kerupang yapi kibas ngap man ka por habang ala ay egi session but ngas ngokumen don bon napadeng jompi pim ju miss ya kano ga session kabang ala ay but ya kito ki bampatiyo bodin ya ga session pim de ban babe pim de ban sosi kini ge session bar kabang ala ay kadon bay haka video haka YouTube haka channel Jonga Holy Redeemer Universe Center haka no ka por pilaban play aga channel Holy Redeemer Universe Center pilaban wad na ka playlist but pensalap ki ya bar ki jinkran hando kat kum ga pangila bu te kam da don kano ka jinge banlap iya ka sessions baper ka bangala ay happy shapangalong inglangse ko himen ko para but rengkat bat kanega tayo ngan penkut no yaga session shapang longing longsem nangdangan ya beteng da kawe pat ki pang kabayade bat ka jingim jongi bat ngadon jingmut ban karan bun ki baro katkum ka jim parasan jong omen siem bakoit nagabenda ban ki kai yepi kumno ban the yaga lo jingim jongi shimet kumno ban the yaga jingim jongi kon samla kum da ter ay utrai unang shindi pura ya baro ke jingang nur jongi but hakaniga session ko himen ko para ngaku aban ialam iepi kumno ngilabante yaga longing longsen kum ka bening but banang penshai shushu yakaniga binda ngaku aban shim yakatin nakasam naka kitab sam kabashispa arpo prang dekat baningko suk uburiyo ubating burom ya utrai ubayay hakilendi jongu suk uburiyo ubating burom ya utrai ubayay hakilendi jongu ko himan ko para kane kalong ka ba kongsane haka jingim jongi shimet ngide balong ki bating burom ya utrai bon ke jinge jongi haki inga sem jongi kawan namar ngim don ke jing ting burom ya utrai ladang ngim ting burom ya utrai nginem laban ting burom ro i ba ya ki himmen ke para ki kon ke ti ya ki kimi ke pa ya utanga ya katanga ki basalang badni habangi long ki buri ba don ke jing ting burom ya utrai namar ke jing ting burom ya utrai kawan namar ke jingi dia utrai to jing ting burom ba ke jingi ka don ke jingi de haka ju ka dur kade bandon ka jingit haki inga sem jongi ban penlong ka bening ngaladep keren sepangine gi pang baro but kataru aku ban play jingmut batpi kindia por sepangane ka pang ko himen ko para banang pelong ya ki inga sem kum ka bening ngide bandon ka jingit ka pelong yang ngi ban ting burom ya iveya pa kam shimut ngim ting ya ki kumpulit ngim ting ya ki kum nong le no hendreng ting ya ki kum gi bayi ba toin jongi bam long ban pen mo ka jing ting burom kalong ka wan nakata ka jing snow jongi bam long pan pen mong ya ki bayi ba toin jongi kum bang iting burom ya oble
ngis ngau hapo jongi bam long ban pen mong ban pen ngau si yau nong tao jongi habang idon kane ke jing ngau bam long ban pen mong yau ban pen ngau si yau nong tao jongi ngi ting buram ngi usiar bha haki inga sem jongiru kidon ke benda kaba ngi haban kusia ban perlong ya ki inga sem jongi kum ka beneng ni don kam ban kusiar ba kumba henyo tilegi pa ngan kadau ya pe henyo tilegi pa hagene ka session kabaning gong kabang ide bandon kalong ngide bandon ka jinglai luit haki inga sem upau de ban sngo lai luit ka kami ka de ban sngo lai luit bat ki kon ke de ban sngo lai luit haki inga sem ka jing sngo lai luit ka mut ngidon ka jing sngo lai luit ban keren ya ka bang sngo ban keren jing sngo lai luit ka bamut ban kadau ban pen pe habang yoi ya ka jing tuna ya ka jing bakala ka jing lai luit ka bamut ngide ban don jing lai luit ha ka keren ka kana ha ki inga sem a freedom of communication ya ka jing lai luit ban kadau ban pen pe ban pen bha ya ka longing long sem ladang ni don jing ting ya ka kami uppa omla ban karane ye lada ka kami ki kon ka don ka jing ting ya utanga kamla ban karane ye ka shu set be habakas no mongru ka set be habakas no siru ka set be kadu kadwai kan sapoi kasni kan betai lut ya ka jing snow jongka kan salong ka jima Henry habang you don't get jing snow light loy kin snow kum no kin keren haba don ka jimba kalakti na kan liang jong utanga kan keren be minin haba pi keren kum ne hanga ngala snow si bale pila keren kum ne hanga te ulog un sastang ban snow kin dik un ong pleng ngam pat poi perkat kala katha ye pi kala pin mong ye pi haga ju ka dur utangaru un sastang ban keren hakape haba pilale kumne yanga haba ngawan pai na ka jingtre kala pin snow si sat yanga te ka kami ka kalok kan sa snow kindik kanong o ngam ju poi perkat kata ka ting ngashu keren kai henra ngam ju poi perkat ban pin mong yepi te utunga un snow tu o kala keren kai kam shim mod ban pin mong yanga ha kene ka dor ka communication ya ka jingya keren ya ka jingya pin be markelya kanang te ya ka longing long sem bon sin de na mar ba om don ka jing snow lai lui hapo ki inga sem ka pelong ya ki partner ya ki shikurim ban pinnat barabor haba ki pinnat shi pinnat bon sin ya ki daw barit baria en so poi kasni kan battai lut ya ki jimbattai omdai na mar don ki jingjia ka bakarao ne ki jingjia bashir ke henry ki jingjia barit henry omde tang kane ki jingjia barit henry kala don ka jingya lam jo ki jingjia barit baria but kala pelong no iya ka jingya lam bakrao hapo ka donut ka bensiam bon sin kala don ka jingya lam jo ki jing snow si ka ba bun jai ka ba pelong ki berio ban poino sha ka jingya ka jia bad ka jingya per jingmod te bon sin dan ki beri ki beyosno naga binda ki ne ki jingjia barit pi akajia katne omde kane ki jingjia barit henre don bon ki jingjia shuwa yakane kaba kimpat keren penshai hapadeng jongki te habadon ka jingsno lai loit kilong ki bakloi baran keren penshai hapadeng jongki kumjuru yakikun don ki por ki kimi ki pa haba ki keren ki no ki kantin ne haba ki penbe kano ka kam ne haba ki kandai kano ka jingkar pa jongki ki kun ki dang sno mong kaba ki dang sno mong na ki po sha ki por na ki daw ba bon je kin poi kasni ki kun kem la shu ban set hapo but kin batai tan bang ki kan head per shai ki kimi ki pa ka don ka daw te kimi ki pa kide ban keren ba ki kon hakata ka dur kenamba kin pen pau ka ba mod ha ki inga sem jongi ngide ban don ka atmosphere of freedom kane ka long ka tin pareng atmosphere of freedom kide ban don ka jing snow lai loit ka jingit
kaba pelong iwe pat ban peni yaka jingduna jong iwe pat kane kan pelong yaki ban yasuk kane ka jinya keren kan yarap ru ban pen koi iwe pat ka kemi ki pa ken pen koi dikikon badu tunga un pen koi ya ka kemi katanga kan pen koi ya upaki kon but answer don kilat kilendi hakinga semban pen kui nakawe ka daw shakawe pa hangda en sestang ban pelong ya kinga sem kum ka bane nangda terte shushu hakinga sem kide ban don ka jings no shnain haiwe ya iwe pa kade ban don ka security hapadeng jang iwe pa uppa ude ban sno shnain haga senda jong katanga kadeban snowshine habadon utanga hayi kekon kideban snowshine habadon kimi kipa donkey ingasem bam don kane ka jing snowshine ngas chai dios no kikon ngam snowshine shu ban late shaying te ki pelut no ya ka por ki kanda jongi bat ki paralo haba utanga snowshine hala ka jongi ingasem bat katanga bat ki kon un pelut ya ka por jongo baro bat ki paralok bat ki pararamba barashimit un shongkai bat ki don ki longkupa ki shongkai bat ki pararamba namar kim snowshine hala ki ingasem ko himmen ko para kade bandon kane ka jing snowshine ha ki ingasem kenang ba baro ki ban mi nakin ki koloi banwan pai shayin haba ki mi nayin kiai kumgi lambarot henre habade ka porwan pai shayin kinyai kumgi ske namar bale kadon ka ere ka e kabatan yaki shayin omde yaka kyuja palat yaka kyuja kade bandon ka jingin but ude ben skawto habanga poi shayin nganyo yaka jingkaman ka bapalat banya ki paralog jonga kilaban terwa hikikun rukin snow yakane ka ju ngalaban yo jingsuk ka jingkaman ka jingsnawto ka jingkarshan naying jonga palat yaki paralog ki balaban pensngain yanga haba kum kane ka jinglong ka don hakinga sem baro kinsa yatli hakinga sem kinya krishan lem para maki bakindup snowkemen hakinga sem jonki tenaga taga daw haba mi kano ka jinya kulmar hakinga sem jombi pide ben bu jingmud hapo jombi ngadon ga benda ban pelong yakinga sem kum ka beneng ngamde ban long gadaw ban pelong yakinga sem kum ka duchok tenaga taga daw let's say kami ke jingya per jingmut hapadeng kimi ki pa hapadeng ki kon ki tiba kimi ki pa kalaban mi na marngi barong ilo ki beri badon la ka jong ka jinglo henry habadon ke jingya per jingmut ka kami kamde ban ong ya upa kaba bamen yapno pimde ban pinmi kum kata katia tin kum juru upa umde ban keren nga duai ba pan yap kloi kanang bangan du lai na kaneka jingte omde banong haba uppa ulai jingle da ka jingdom kamde ban ong oh lada don bok lada piyap halindi ha ka jingdom pimde ban keren ha kaneka dur habangi keren ha kaneka dur kadang kata ya ka jingsnain jong ki yingkasen ngidang kata namar kabamur un stang ban ting kane katenga kam jukwa bangan imbadka kane katenga kam shimla ir satya yanga peit yakatin baka keren hoi lese haka jimbam boy perkat haka jingdom jombi pela keren kumne henre kum kene ke kendin kalaban penmong lada ngim trai ngim ken mawan pen koi ngideban penshai map yanga ngala keren kumne but kum joro ngideban kusia banum penmi kum kine ki kendin habadon kano ka jingya per jingmod but kano ka jinge haki inga sem jogi haka ju ka dur pimde ban kili bale me wan sabadnga bale me la yid yanga bale
pim de ban ting ya kasngi bapela shongkurin pim de ban tim ya kasngi bapela ya toba dunia uburiu neka beriu ting ya don ki beriu kiong tim ya kata kasngi bangala ya toba dunia uburiu bakaneka beriu pim de ban keren pide ban keren bha ngas ngokumen namar ngala yakendu yapi ngas ngokumen namar pilong katengah jonga pilong utengah jonga pideban ya penslur iveya iveipat dakik tin batte ya kajingim jampi pideban penslur iveya iveipat dakik tin kaba penkemen kaba penkoi pimdeban pendon kam kino ki kintin kaba tad burom iveya iveipa kane kalong kawai kabenta kaba pideban kusiar bha ha ka jingim jombe ba pindup laban pelot ya kiinga sem kum kabane nanda watnum pindon kam kino kikendin kaba karentad burom ya upa hakamat kikun kumbangala dep om shisin ya kane kabenta nanda ya ka benda ka balai ka bai pedeban usiar bha kalong ya ka jingya jan jompi ivei pa ivei jingya jan ka bamut jingya jan ha ka jingya jan ha ka jingya kershan para mapi bad kumjuru ya baro ke benda ka ba pelang ya pi ban kemen ban snow kemen hapadeng jompi habang kren syapang ke jingya jan kadon lai benda jingya jan ha ka met jingya jan ha ka jingmut jimparkat jingya jan ha ka jingim mensiam lai benda lai jait ki jingya jan kalong ka ba kongsan ha ka ban pelong ya ki hingga sem kum ka bane ha padeng kino ki jinge pimde ban penjingai na ivei pa don ki longing long sem haba don ki jingcia bari utanga on ngan leit no shayin kemi un pelang ya ki playa ki jan ki nep un mareno kadno sin pin mare kumne shayin kemi kadno sin pilaman leisa hayin kemi lese om don kemi minda lese kemi kala hayin kadu pinum laban pet kumne bon sin haba don ki jingcia bari Kappa pidang leha kene ke dot kadang jiayu pidang jingai na ke met jong ka tengah pidang jingai na kene ke jinglong met ke jim penjingai na ke jinglong met jong ka tengah kanang pensinio penban ya ke jingit ke jompi pinang pelong katbanang jingai suki kan rungno ya kata ke mensiam banum isu iveya pa to don bon sin ki beriu habadon ke jinge ki koloi ban mino na ye habadon kano ke jinge hapadeng jombi ko himmen ko para wat num rai ban mino na ye hakaju ka do ka katenga kamte ban nongru pet no na ye lese bon sin kala ban min ya kene ka kendin na ka shintur jong ka longkomi namar bon sin kadai ka trai jong ki ying henre ngaku abanong ye pi baro armut pide balong trai jong ka ying pide balong trai jong ka spa pide balong trai jong ki kon te pinum de bandon kano ka kendin ka ba pelong ye pi ban ong kadai jonga bat kadai jompi kadai jongi baro bot nga kadai ban kela syaka ni haba pistang ban penkala ya ketin na kanga syakangi hangda kan sedon ka jingya jan hapadeng jompi pin senang roy hagataka jingya jan bat kiwe pat ki bentang ala dep kren nganum kren shu ya kataka benda kumbang ala ong pide ben tia barabor hakaju ka kamera wat la dape don jingya per jingmut na kano ka daw pim deben penjingai naka ba yatialang kumjuru ngakwa ban o kikaya pi ya ka jingya jan ha ka perkat ka perdain ka jingya jan jingmut
ha ka jingim jong i kristan baning kong kumno kila roy ka tino ble ka ong kila yim ha kawe ka jingmod ha kawe ka mensiam ha ki inga sem ha padeng uppa bat ka kemi bat ki kon kide bandon kawe ka jingmod kawe ka mensiam khaba om don kane ka jingmod kan sa pen prano pen pan ya ka suk ka sain jongka longi longsem ong barabor pide bandon kane ka mensiam kanang yarap ya piban ken mau ya utenga barabor haba pidang tre hayeng jompi haba pidang tre hayeng ulog udang tre jingai kabanang tre mape pidang ken mau ya ulog pidang kit yawu haga jingmur jompi barabor kane kan pelong ya piban snujan bat banang imha haga yingka sen ka jompi te kane kalong kawe pat ka bendaro kaba pideban suma nangda kawe pat ka benda kabanga krendro kalong ka jingya jan ha ka jingim mensiam ha ka no ka dor gilaban jan ha ka jingim mensiam late lang naga benda ka jingya seng barabor pideban don ka mensiam lada long utenga bat katenga kideban late lang naga benda ka jingya seng to bon ki jaka menda kidon jingya seng la ka jong naga benda ki kina te kimi ki pa kideban pe bakki late lang naga benda ka jingya seng lada long pideban yasno ya ka ti kat banang ya sha ka ying mane kane ka pelong ya pe ban ya jan ha ka mensiam kane ka ki kaya ki konro ban ya jan bat pi ki kimi ki pa kane kan pelong ya ki konro ban ya jan bado bele haba ki yoi ya ki kimi ki pa da ka we ka jingmot ha ka we ka mensiam ha ka we ka jinglong ki late sha ka ying kentang ka jongo bele ban mane ya wona ga benda ki inga sen kum kane ki inga sen kinum jot lanoru bat pinban kan kelalong ka beneng ki pelalong ki pinkala ya ka longing long sen kum ka beneng ter susu ko himen ko bara pide bandondro ya ka mensiam ban snow horn pide ban snow horn snow biang hala ka jong ki inga sem pimde bandon kano ka jing tarai sniu haki inga sem jambi utenga de ban tarai sniu ya katenga bat katenga kam de ban tarai sniu ya utenga bat ki kun kim de ban yusno kano ka sur tarai sniu jong kimi ki pa kumno kane ka jing tarai sniu kalaban rum lese haba pi kumutunga haba pi poi shaing pis abjar pim ju don tine ye ban kran bat ki kon pim don tine ye ban kran ha ka kmi ki kon jambe but people load ya ka por jambe da ka mobile phone pi kran pi krke pi snow command haba pi kran bat ki paralo ke bajingai ka pelong kumno ya ka kmi bat ki kon jambe kinstang ban perkat yang ipat upa umkein kor Henry yaki paralog jongo ubon ktin ukmen shisha haba upoi shaying pat dan ktin bakmen judan ktin ban kran hani wad haba ushong haying ro udang kran haki beriu bajingai te katenga suki pasuki kanstang ban tarais new hakane kadu Dondro ya upa tarais niyo ya ka kamiru hakane ka do namar haba ka le kano ka kam ying kam sen jong give kalong ka bashalak pala ka kamen pala kan ka don bon tin ban kran bat kiramba kas ngulai loid ban kran ka kamen Henry haba ka kran haulo ka kran tangik tin korbe te une utenga haba uyoi bakatenga ka karen bad bon ki beriu bad kumjur ya ki kishunra ka kamen kan rayanya pat kam judon ketine ye un ngau kumno un stang ban tarais niu ya ka jing tarais niu kawan nakidau baria te don robon sin hakene ka por ka juk mobile shizin uwei utenga udon jing tarais niu udang tiao bad katenga but chuteng mi ule yusno ya ka jimpa jong ka mobile phone jong ka tenga ule shim ya ka mobile phone jong ka ula pay
hangda lato beautiful, hangda lato beautiful, ulas ngau kendit, badula bu biang, hadin sipor arpor, ula yus ngau biang ya ka jimpa, jongka mobile phone jongka hangda ula yoi biang kalawan ya ka message beautiful, ulas ngau dom, ula perkat, kane ka kende kadon jingya de badno taka daw udang pang ya ka message endang la tiamanga, te ula kersiu ya ka tengah badula keliyaka, te mano ba pa message ya pa ka porme, badkala kendit badkala sim ya ka mobile badkala pay, badkala yoi kadon ayu hangto, badkala dom ya u badkala ong ya u pay kala to ayu hanne battery full namar kadang charge ya ka mobile kawan ka message battery full badune ulog badon jimpule ye haba upe ula yoi beautiful namar kum kini ke da bol sin kami ya ka jingya kulmar ko kumen ko para haka ju ka dur kawan ru ya ka jinglong ka pelong ya ka yinga sengkum ka beneng kide bandon ka mensiam banai tilut naga benda ki yinga sem mensiam banai tilut naga benda ki yinga sem hakano ka dur ngidon kam banai tilut naga benda ki yinga sem kide bandon ka kadon ka kide ben burong yala ka met ka pat kide ben aiti yala ka jong ka met naga benda ki hinga sem da ka jing tre jong ki da ka jingi jong ki ka kemi bad uppa kide ben aiti yala ka met naga benda ibe pat tat hadu pila ban terwa ya aiti ya ka met pide ben tat hadu ba pila temen pim lashu ban penki ya ka met pide ben aiti naga benda ka jing don kam jong utengah hakaju ka dut ka tengah kakaju kedur utengaru kane kadeban pelong yake ban ai tilut yalade nagabenda ka jimba jongki ingase komjuru ki habanang ban burong markeliam burong yala ki jongki met burong ya ka met jong utenga bad ka tenga kane kanang yarap yapi bante yaki ingase kom kabane bad komjuru ya ka jingya burong markeliam ya ka jinglong jongki ivei pa ivei burong kangne ka poiru ya ki bahing kasem jong utenga ya ki bahing kasem jong ka tenga kideben burong markelia kane kanang yara bante ya ki ingasem kum ka beneng nanta terte kabayade bat kaspa kapeu omdon eye kabapi buri nakama ka tenga ne utenga Pibaro armud lese pilong batre lese wain apeng jompi ulong batre katenga ka Shanghai te pim pide ban yatu load kabayade bat ka salary jompi tulab jompi ya ka bible la jompi pinum de ban buri ye hab katba pitstang ban buri ya ka tulab ya ka spa jompi khangda ka room ya ka jing tarai suniu ban like na ka jing tarai sniu pide ban lo ki bakoloi ban yatu pat penshai shapang ka yo ka kot jongki inga sen but bun sin deina marke ne ka da kammi ka jing tarai sniu tendeng pimpat don kano ka jing sniu lese piara ya ki inga sen jompi ya ka kemi lese piyoi don ki jing don kam lese ya ke jim pule jo ki para ne don ki jing do hakinga sem lese piara da ke jing spoon mensiam klam da yetu ya katenga haba pi don jing mut kom ne pi de ben ya kren shwa hayinga sem bad katenga kam de ben kangla dru ya utenga haba udon jing mut ben yarap ya ke kemi jong pi de ben burom ya ke kemi jong ha ke ju ka dor utengaru de ben burom ya ke kemi ki pa jongga ba ki hinga sem lese pila long ki ba kamris pa henre makki pat ki long ka baduk ki don kang ya ka jingkershan jompi haba pi don jingmod ban kershan ai kan don ka jingya keren hapadeng jompi ka jingya snautu hapadeng jompi da ka jingtip jong ka tenga yarap da ka jingtip jong utenga yarap ya kiwe ka ba mod hangda don ka
jingit kaba kampalat banya kaba mensua hagaju kedor pidon kamru ban aiti nagabenda ka jingduai pidon kamru ban ya trailam nagabenda ka roy ka par jong ka jingim mensiam hakinga sem kade banton ka mensiam banya duailam hakinga sem ban ngan sanang keren chapangan ka pang lese shuaban penkut ya ke session kaban sanang ban te pide banai ti ya ka por ban duai hakinga sem omde banong barabot ngamla porshu haba mano ba penpaw ya ka jingkwa ban duai tolong ba kaloi ban ya trelang kaniru kan sanang yarap ya pi bante ya ka longing longse kumjo ya ka ke kerdan ya ka benda ka ba henry kalong pi baro arngot pide ballong eat ya ka jingsuk pide ballong peacemaker pide ballong ki atyar jong ka jingsuk omde ki atyar jong ka jingya pai utengah bat ka tengah bat ki kun pide ban kellalong ki atyar jong ka jingsuk haki gasen kabamot omde banai lan ya ka jingya pai ya ka jingya kajya ban roy haki gasen haba ive ilastan ban kiudam ive pat de ban penrit de ban penjai jai kinamba barabor ki atyar jong ka jingsuk ka trekam haki gasen ka jompi bat kumjuru habadon no kana ka jinge nang penshai nang da sa penkut no wadnum ra ya ka balajia minda usnem nde ben rashu hausnem ban penkut no ya ka jingduna ya ka jimbakala da ka jingya karan penshai jompi kaneru kanang yara nang ta ya ka jing peni ya ka jingi hapadeng jompi pide ban keren da kitin ba piye shisha ya ki ingasem pide ban penslor ya ki ingasem da ka jingi pide ban pen pau ha ki ingasem pidon ka jingi ban ka jingi kan senang te ya ka longing longsem ko himen ko para haba pidon kine ki hinyo tele ke benda ka ba pe pentre kam ha ki ingasem hangda ka ingasem ka kellalom kom ka ingasem beneng bad ke jinglong jong ke dujak kin pet na kum kata ki ingasem in duai nagabinda kane ke jingahe nagabinda kane ke jinglong haki ingasem jompi in duai ko trai jisu kerko kerdo ya malla ki longing longsem bamen nang shongsa haki ingasem bamen pelong ya malla ki longing longsem kum ka beneng ai kin yo ya ka bor ban pindu ya baro ke jinglong jong ke dujak ublay badan bor baran kerku yapi uppa barukon baru mensi yang bakoi amen.